Ka seng HYC ka la ot da u cake uba tang shiteng lane uba tang shiliang ha ka jingrakhe dap 48 snem jong ka West Khasi Hills District. U Bah Lumlang Khasimle, u President jong ka seng, u la pynshai ba ka jingdaw ba la ot ïa u cake uba tang shiliang ka dei namar ka jingshah leh shiliang khmat ha ki bor sorkar haduh kine ki sngi kiba mynta kiba bun ki bynta jong ka West Khasi Hills District. Ïa une u cake la ot ha ka jingïalang ba la pynlong ha Pyndengrei. Ngi kwah na ka liang ngi ka seng kaei kaba ka seng ngi kwah. Ïa, Sharma Wantei, ba long General Secretary jong ngi, ba pynïaid ïa kane ka jingïakynduh lang ka jong ngi ïa kane ka por. Kiwei pat ki para nongïalam na ki circle kiba pher pher kiba don ryngkat bad ngi ïa kane ka por. Ba ngi sngewbha ban pyntip ruh sha ka pyrthei baroh kawei ba kane ka 28 tarik jong une u bnai Risaw, une u October, ka dei ka snem kaba, ka dei ka sngi kaba ngi ïoh ïa ka district ka jong ngi, ka West Khasi Hills District, kaba ngi la kynjoh mynta ha u Mawmer uba 48 tylli ki snem. Nga shu batai ïa phi hangne para dkhot, para doh para snam, shu batai balei ba ngi shna marshiliang. Ngi shna shiliang ïa une u cake ba ngim shym la shna pyndep ïa une u cake kaba ngi la buh kum ka seng. Kawei ka daw ka long ba kum ka district baroh kawei, kiwei ki la dap ïa ki development, ki jingdonkam kiba pher pher, ngi hangne pat ngi dang long ngi shah ñiew shiliang khmat ha ka sorkar jylla ka jong ngi. Dei na kata ka daw ngi na ka liang jong ngi ka seng ngin sa ot ïa une u cake ba shiliang ha kane ka por. Kata ka dei ka mat kaba nyngkong eh. Bad ka mat kaba ar na ka liang jong ngi ka seng ngim shym la shong khlieh kti naduh ba seng ïa ka na u snem 2014. Ngi la ïakynduh ïa ki department kiba pher pher. Hooid, ngi ïohi ki college ka jong ngi ha Nongstoiñ ïa ki snem kiba la dep. Ngi sngewbha ban ai ka jingïaroh ïa iwei na pdeng i MLA nongmihkhmat, Bah Maximilian, iba ïaleh katba lah ban wanrah bun ki nonghikai, hynrei ngi ïohi ba ngi dang donkam shuh shuh. Kum ka Ri Langam College ka dang donkam bun ki nonghikai, kum ha Riangdo, nangta hangne ruh ka Saint Francis, nangta ngi don ruh ka Synod College. Ngi donkam bun ki jingïarap ka sorkar kan phai khmat khnang ba kan ïoh kyntiew ïa ka pule puthi hapoh jong ka West Khasi Hills District. Kum ban pynkynmaw ruh, lada ngi peit ruh ïa ki surok kaba ngi dang donkam, kum ngi la ïakynduh ïa ka bor sorkar, ngi la ïakynduh ïa ki department ba pher pher ba ngi donkam ïa ki surok, ki two lane na Nongstoiñ sha Mawkyrwat, nangta na Nongstoiñ sha Maweit, kumjuh ruh na Maweit kaba dang shna mynta haduh Kulang, nangta kiwei pat na Rambrai ban pynpoi shaduh sha Assam. Nangta kiwei pat ki bynta ngam lah ban jer kumba ngi la dep ban buh memorandum sha ka sorkar. Ki surok ba pher pher, ki surok ha ki shnong ki jong ngi ba pher pher ngi dang duna eh ha ka roi ka par, khamtam ki surok ki jong ngi. Te kumta na ka liang jong ngi, kita ki dei ki mat ki jong ngi. Nangta lada ngi phai sha ki building lane kaba ngi sngew lehraiñ, ki nongtrei ki jong ngi, nongtrei kam sorkar ki jong ngi wan na Shillong, ym don jaka sah, ki hap ban sah ïing wai. Peit kumba kiba trei ha SDSO, nangta kiba trei ha DSEO, bad kiwei bynta ha ki department kiba pher pher dang bun bah. Bad kiba trei ha DC ruh dang bun bah kiba ym shym la ïoh quarter tang ban sah, namar ba kim shym la don jaka sah. Kane ka dei ka bynta kaba ki jingduna jong ngi hapoh jong ka West. Nangta ki jingduna hapoh jong ka West ka dei shu buh kum kine ki residence school ruh ngim shym la pat don. Nangta mutdur ka polytechnic ha, ka polytechnic kaba don ha Mawrusyiar, kaba la da ki phew snem kaba la shah shrah, kaba ym don ba peit haduh mynta ka sorkar ka ñiew shiliang khmat shisha ïa ngi. Nangta ngi peit ïa ka district jail kaba tang shu dep marshiteng. Te ka la long kumba, ka la long shisha ka jingñiew shiliang khmat ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi, khamtam ïa ka West Khasi Hills District. Nangta shuh shuh ruh lada ngi peit ïa ki professional course kum ki training kiba pher pher, kum ki, hooid ngi peit ïa kum ka DIET, pyrkhat ka DIET kaba hapoh, kaba don ha Nongpyndeng, kaba long tang 50 seat, lai tylli ki district ngi don. Te ki samla jong ngi ki ïoh tang ar ngut shi block. Haei ka lawei jong ka pule puthi hapoh jong ka West Khasi Hills District? Kata ka dei kaei kaei kaba pynkthang ïa ngi, ta ka daw ngi ïakren, ngi la ïakren na ka liang jong ngi ba la kumno kumno dei ban buh noh ha Mawkyrwat kawei. Ym dei shuh ba ki nang wan pule ban pynpit hangne kum ki nonghikai. Ha Dayar nangta sha Eastern West Khasi Hills District, kata ka dei ka jingthmu jong ngi khnang ba ban upgrade ruh, namar ka district West Khasi Hills ka dei ka district kaba la heh bha, ban upgrade na ka 50 seat sha ka 100 seat. Kane kawei na ki district hapoh jong Garo Hills District kaba la ïathuh ïa ngi ba ka don 100 seat ki nongpule nonghikai, hynrei tang 40 seat kiba wan thep. Tang 40 ngut ei kiba wan thep ki samla pule. Hangne jong ngi, hangne snem kaba la dep ka don 50 seat kiba wan thep ki long 2660 ngut. Te kata ka dei ka jingduna kaba ngi shem. Kumjuh ruh ka madan, ngi sngew ban lehraiñ shisha ka madan artificial ngim don haduh mynta hapoh jong ka West Khasi Hills District. Kaba kawei, ngi sngew ban ai khublei ïa ka sorkar ka dang ai kawei ha Riangdo, hynrei haduh mynta ngim pat ïohi ki dak ki shin. Te ngi da donkam sa kawei ha Nongstoiñ, kawei ha Rambrai, kumba ngi la dawa na ka liang jong ka seng. Nangta ngin peit ruh ïa government building, la ka dei ha sorkar kumba la ong mynne, ryngkat ki staff la dep ïa ha ki skul ki jong ngi, government school, ka government school ka dang kham bha ka sem masi jong ki briew kiba la, ka kham bha ka sem masi jong ki katto katne ki briew kiba la kham ïoh ka kot ban ïa ki government school hapoh jong ka West Khasi Hills District. Hooid, ngi ïohi ha kine ki khyndiat sngi ka sorkar hadien ba na ka liang jong ngi ruh ngi dawa ba ka la sdang ïa ka ban ïaleh katba lah ban wanrah ïa kita ki skul kiba biang, ki building kiba biang. Hynrei ngi ïohi ba ka sorkar ka suki palat na ki skul kiba don hapoh West Khasi Hills kaba palat ïa ka spah tylli ki skul, ki LP school bad ki UP, ka dang trei kumba ha ki 20% ei, ngi dang donkam shibun kiei kiei. Nangta ngi la donkam ruh ïa ki academic kiba biang, nangta kiba pule ki sport khnang ba ki ïoh lad, ki namar ki samla hapoh West Khasi Hills District ki da hi ïa ka burom jong ka state hi baroh kawei. Naduh ka cricket, ka football, lada phi peit ïa ki athletic bapher bapher, la ka dei ka jingïasiat, la ka dei ka jingïasiat khnam ryntieh, kum kiwei kiwei ruh ki samla hapoh West Khasi Hills ki dei kiba ïeng ha ka burom ka jong ngi. Kumta ngi kyrpad ïa ka district, ïa ka state hi baroh kawei ba kan phai khmat. Lada ngi peit ha ka health sector, ka civil ka dang donkam shibun ki jingdonkam. Ka MCH hangne kaba ym shym la plie mynno mynno, ngi la shong ka joint meeting bad ka Doctor Ampareen ruh, hynrei kam shym la pei shano shano kane ka kam. Te ngeit ba ki nangta ki PHC kiba bun, nangta ngi ïohi mynta ki sub center ki la shu ki shnong, katto katne ki shnong, hynrei ym don briew ba trei. Te kane kan myntoi ban buh tang ka building, ka kylla long pynban kata ka tem sniew ha ki jaka bapher bapher ki jylla ka jong ngi. Nangta doktor, pyrkhat ka PHC kaba la kumno kumno, la kumno kumno dei ban don arngut ki doktor, hynrei ha ki PHC hapoh jong ka West ai tang uwei doktor. Teng teng ki don ruh teng teng kiba ym shym la don doktor ruh. Kane ka la pynkthang shibun eh, nangta lada phi peit tang ka dialysis center kaba ngi dawa na ka seng na kawei por kawei pat, kiba